วันตัววันเสียชะงากูบาอีจงงาลาปิจงานางาปะเทลงบสุดาบันเคลมมาพีจิงกาลงเธอKubli pi baro ka kerteng jonga kumba pitip bat pisai khot i jinga poki film de alan bergaza jonga de walapi bat hangne mentang adon dekat bat i chesta khatran i badairu i music arrangement bat kumjuru i music director badairu i cameraman bat i editor jong kanika production ke jongi ngan chukwa ban pitip pi ba WACK kawan na ka kerteng jongi W kemut kedai gaza jonga walapi pat e kedai nickname jonga bagi sai khot i jenga po ka production ke jongi alan kumba philai chui i hakiwi pat ki channel ka TS channel pat C kedai ka kerteng jong i music director jongi Chester te bat ke kedai gaza jongi khatpran kedai ka scene ke baningkong banga pat i ba Chester bangin yo ban ya trilang hakani ka project ke jonga bat ka e jing tmu ke bana du basdang ro bangin snai kani ka production ke jongi ba ngila bermanra ya kikna ki sab na kani ka than ke jongi lingba kani ka channel ka ba ngi sna mata oi kadi ka sin ka banikong mangi train dang don sibun ki chingtuna khamtam ki sponsor na dong sedong midang bon don sibun ki chingtuna kadi ka ba ngi sponsor hin nalade namar ba kumba kalong hadu mata ya kani ka music video ngila penbit penbiang hi mangi na dong sedong but ka chinglo chik sepro daga ching ya tristom lang ngilala pan penwandor ya kani ka music video ka ba nikong ka jongi ka ba ngile kani ka studio ka jongi ka ba don hapo son kham ya kani ka jing ruai la yo ban penbit penbiang da i music director jongi bat na karpat ru kani ka por ka ba mata ngiwan lingba kani ka production ka jongi bangin wanra ya kani ka music video ba thamai ka jongi ba tinsubha ban yarap lem yingi da ka ba share ba subscribe hapo YouTube channel jongi ka Wack Creative and Production nang scam ba da ke ching yarap ke jompi ban ai ya ka we ka like bat ka we ka subscribe kan long ka jing ai min sim yingi kum ki samla jong kani ka than ba jong kani ka dong ba don chani sha ka than maurun kaneng bat nang scam ba lingba kani ka production ke jongi ngin sei ya ki samla ki badon sap bangin kentiu shakmat ban kentiu lingba ka ni ka production bangin ya kentiu iwe bangin nangla ban pemi sibun ki music video la ne ki short film hakini ki singi ki pot ki bangwan te sangba ban agi comment ki jongpi bat nge ni don sibun ki chingtuna namar kani ka de ka scene ka banikong bat ki comment ki jongpi ba ki like ki jongpi ka de ka jing ai min se mingi kum ki nongsna bat kum ki nong thau jing ruai bat kum ju ro nangla ban pemi show ya ki jing ruai ki ba khamba bat ki music video ki ba khamba kan mi ki we ki pot ki singi tangini khuble sibun khuble pi baro te kumba iba ala ni lapni thu yana hoi ka katan changa ka dei iba Chester Khatpran ngasang sa po sorang kham hoi kani ka sin menakong ka ba manga bat iba alan ngi yo banya trilang hakani ka production ka jangi ya kani ka music video iting shop la akhi da iba alan waralpi bat ipuran la ak dei batihun bina iba syang basa hapok sinang deng baso te ya kani ka chingruai lasna balarawai hi da iba alan waralpi ya kani ka music video ngila shoot syakini hi kita bangi ngisa kata gadai haki seorang kham morang kenang badah ding paso kum sibenta bangi ngen pen i ya kecing tenat jengkini kitan kijaka kibadon syakini katan ka bangi sa hawat kadai kasin ban ko ngi pila ban sem sibun ki cingduna haki liang baro tangkawai ngasukarpat ba pen sengba ban ai ke cingkersan ke papura ya ka channel ke jongi anda bangi lapalaj ya kani ka video ke jongi kumba pi kersan haki we pat di channel ka sengba ai lang ke cingkersan ngi kenang bangi ngila ban pen mi susu ya ki babun ki project ki ba ngi dan ki cingtemu kumta sa sempat ngapan ya ki cing kersan pi ki ba baro ba pen sengba berkensan lang ngi nda ka ba pi share pi like bat pen subscribe ru ya ka channel ke jongi anda habangi lapalaj ya kani ka musik video tangkum tahi kembali sibu kembali ya pi baro te ka keteng jonga ka dei bat tihun jabina
Tengah syong asa ha ding pasok ha ka baning kong nga ai ngu yo blai tra kan rat u balap pli nga kum kan ni kalat bang ayo bani kendu ya iba Alan mo bat ya i director jengi iba Chester te iba la khot yang ban simenta kan ni ka music video ban nga pan ru ka ching krishana phi ki pat ba ha bang ni la plait pat ba ya ka music video jongi ha po YouTube channel jongi tang kita khublai shibun. But ya kan music video ki jongi ngin play ba la new trick ka bha ba singi play ha ka porsan baje jannet te kumta ngapan ka cingkasyan na phi ki pai ba baro ba pin sumba ban share like subscribe ya kan ka channel ka jongi bat kum churu ban ai ka cingkasyan ya kan ka jingruai ka jongi ka batmai bat ka bani kong jong kan ka channel ka jongi kumba phila cingkasyan nga na ka por ha ki wei pat ki short film ki bangala chuak te tangkini ki ba khandet khuble shibun.